unong mi kmat jong 17 North Shillong uba Edelbert Nongrum hadin ka jingmi kubor jong jingsha asyo ki driver taksi hapo khandai lat hakamit jong khat pratarik mentau benai jemang ula dawa na gibor pulen bagi daiban kem mardori te ki briu khnang ba ka syong sok syong san hapo kanong ba Shillong kan long kumba julong baro sikata habe kran bikilat pathai kubor uba Edelbert Nongrum ulaong bahak khandai lat ki kor CCTV ki dan kumta kamdon jing e ki pulet ka jela ban kem mi kitu ki briu ki bran kti ban syo ki te ki driver kalau ngajing lingo mar ngar men ngam na po Shillong kanang poi wan pai sing mat si kharoi stek men met tengah si tang po ka media ti ngam num tip ke ga strang ngom no ka kut kom no bat kom no ka wan ja hini ki boro ti ngado lang rekat ang liru badi ba having karpran badi amali jonga mor keneng ni driver taxi mo basa show desi nganai kundu badi amali matrang la banyo iki jigtip bat kena ti ngin hapan perkhat ke ba yu nomor ba kini ki ja ki wanja hai ni por boleh ke wanja ke gadau ti ngin la panong ya ka pemantah mo tabai kan ngin la pa susap tamakam dei ka por ya ka ba ninong pat ninong perkumar ni ginong mara ta je per ja beri mo amar kan dei ka por ka ban dawai kan ke jing yaki ka ba song hok song spy nam te kun sama abri ka reservation policy ki kapdon ki ga bamla tenrei ga ba kongsan mata kalong jing trailang na nuru sarkar no police department na ta kitu ki nong song sonong ki badai na tu ga than mo kumno bangla ban tem mi ki aku gini ba kimde banwanca nomor ba khanwara kateng da ka jing ya fair jaj benriu nomor ngijui berbor ngile pan tem mi gini tenrei ngar ko mameli ngin hap ya perkhat kumno ka ibade ban ya chakamat haban perkhat ringkat ban sarkar ringkat ban police department khnang bangila apat banwara isi song skan kamtam tu kajaka amata te basai kedar hi nomor ka policy jong government hi mo kare ka basai kedar ha kinulu ki banta ki jeki bari persa government persa policy government persa ka ai ka government kale persa ki jemanto jupai ba mo ki juan hi kini ka bakila panong ba ki persang ban divert ki issue tenom la panong mano tinga thrai ka kubor ka basai ngasa tip adien ba ngirungi kuma mali jong lokal mali par kham tami lokal mali na po morin keneng marni uni basa ta de basa song basa antai ko mor keneng ni syo kabang syo yo iya ga jengja po po ka social media para ka jing patai jong ki kalong bakiong permit akan tien Punjabi ngin nomla panong kumno da ko mai par ki Punjabi bakumno ti ngangis scam baka anhi kan le da batinge hamtam police amuna police department boh kari ka jingja mangim po apan wanjan ka por mangi it ya ta jing song sain pan kan tu ikon sabla kirum dei balong kita ki atiar ki balong ra ya ta ka jing tieng jing sme ki jing sir ha ka song ka thau ni kari uja panriu den rei kani ka banta ka ban kali police department kali ban simkhia ba kali ban kem sendon ya kini ki nomor CCTV ki don apo ka khnailat dengan scam ba ki don ki bai iru ya jingja te desi gila ban itu tengah tengah interrogation na kali yang jong ka police department kali ban le na jong kamera